Keblai ki viewers ki pat bak no snong jong kebri nyau trap. Sa sin pat leng bak ni ka video ngakot ngawer bat ngapdiang sep hai pi we. Pat ngas ngau don kam hadu kata ru ba ngan yo ban pasat jingmon. Pat bangan pen ngau hakmat jong pengilang pi. Pat ngas ngau bak ni ka long ka don kam hadu kata. Pat kai ka tahu ka bangong so don kam hadu kata. Namar bang UI menta kalak jan kata ka samoy. Pangin jit ya kita kinong kimi khmat ki jongi pangin jit ya kita kinong thau an batung ini ngap bat ngin syak skor ha ka ba komno uni wei na kita ki candidates ki bamut ban ya aireng ha ka next election usyak be ha ki pajba nong thabut ki balak syai ki balak nang la start wat la dei makna nong kendong wat la dei makna ki teman ki kru ri ka jimut jing perkhat pat ka syai bat hidai ki breu ki bas champang pat ki bas ngau thuru ya ka jingkit kli pat ki ngau thuru ya ka kamram ke jongki kom kita ki nong snong ki badon ke jingkit kli ba kim ailat setia ban penya rengkat dor ya la dia bat ki merat te khendiat habaya dei bet kene ka story kabangan ya thu ya pi menta ka long ba ladon ha ka we ka por ba we candidates ulak hier syak wei ke snong pat ha katai ke snong don wei uteman bat uni kandidat ulak jerung ha ka ying jong ni uteman bat la terwa yu ulak pen itu yu ning kong ba undai kandidat sumban ya aireng ha ka next election hadin kata ulak terwa yu sanspa uni teman ulak kentaj la terwa yu siejar uni teman la kentaj la terwa yu arhajar ngan ai pi ni ka pisah papin thabut ya nga uni utemen kata kapuar ula ong yo ni u kandidat da ka bu ong kum no ong ba sngaw base nga don kampelan bat ka jing jonga nga kwa menta bapin lit pentit yang ada ukada bangan yo ban penkit ya kita ki keba namar menta kom bapitip ba kedai ka porsok ba te ula request ken ya uni kandidat ba pentit ya u da utau kada pun yo ban penkit ya te ki keba na po pentor salayeng te hakum kata kapur uni u kandidat sulak pak marmar ya kita ki leader te kita ki leader kila lejwat ya tau kada hadin katukan ni por uni kini ki leader kila wan pai bat kila ong bat kila wan ai ka report soong ba ani kada yo urem palat ong katno ong ka di sanpo hajar dia uni u kandidat ula thap selang hangta hadu sanpo hajar song dor kada te harmar kata uni utemen ula ong ngapat ngadon kam kada dia uni u kandidat ula ong kumno ba sebhase bet kada song dor hadu sanpo hajar tu se simtang kan ni arajar tamba ai ka vot shon ha ka sap ka jonga te hang tahi uni utemen ula ai da ka jubab ya uni kandidat soong singau baba mi no na ying jonga kumno pinut yanga ubreu utemen usan papin tit da ka dor arhajar hatu kamrem dor umrat ni kamrem dor ubreu apa umrat udai usakri jong ubreu kumno kala banlong baya umrat pimla bantit kat bayanga ubreu pila bantit de leng ba kanika video ngangai scam pa pila sngotu ba uni kandidat usyabe no hangta hau ni utemen bat kapen i ba uni utemen udai bola syai ba don kata ka jing sampang ka jong u ila banong ka tin english ong ka wisdom bat usno tu ru ila ka jong ka jing kli ba dei manga bat mapi ba dei ru uni utemen ban sandur ya kalawei ka jonga ka jongpi ya kalawei ki khun ki kiti bat hangta uni kandidat ula phet yamrem na kata ka ying jong ni temen namar ba uni temen ula ai ka jubab ka biang paka da ka bu ong kumno pinut pan pentador yang ubreu pat penremdor ya kimrat te leng ba ka ni ka video ka kata ka jingkentu ka jonga ya ki pajba no snong jong ka bri nyau trap sngaw bha kin sabun ki kandidat kim sawan thit ya ka vut jonga bat jongpi ha u arjar phulai bat hatu pilong kloi ne em ban penrengkat dor yala dia watang si benta kadok merat ngila ban ong lada kadok senyang ka song dor lais pak kilo bat ya ubreu
la thiet tang hakador sans pa bat siejar kumno la ban penir kador ya ubriu tang bat ki dok merat te kani ka story kani ka jing itu kana ngangat scam bahkan long ka jing maham bat ka jing kentu ya ki pradok ki prasnam ba kom kita ki nong snong ki badon ka jing ki kli kom kita ki nong snong ki badon ka jing singau khia nam ta kani ka lawai jong ka imlang ka salang nam ta ka lawai ki khun ki ti ki jong a ki jong phi singau pha wat nom di tat dor re de la ne wat nom pen tat dor re de palat ban ya kimrat la umrat usong dor san pho hajar lai pho hajar umasi usong dor kat no kumno ru menta san pho hajar si jerong kumno ki candidate ki nut ban terwa la ne ban thit ya ki briu hakador si hajar ar hajar le se don ki ban sa ai san hajar pho hajar ru te leng ba kan ka video nga kentu yang hilang iwai pe iwai pas ngau ha arjar phulai ngim dei su bandang sya thit ban ngim dei su ban di tat dor re la dia kumlai sibun ngin sa kendu patang